Phai pat sha ka kam election. Kaei ka jingïohi jong phi ïa ka TMC hapoh Meghalaya? Phin da peit ka history jong ka TMC hapoh Bengal. Ka TMC ka base na poh Bengal. Ngi ha Meghalaya, ha North East ym pat don, ha TMC ki ong ngi mynta ki Khristan, Khristan. Ka sister, kawei ka sister jong ngi kaba 75 snem ka dang shah rip hapoh West Bengal. Da la kylli bha mano ba leh, nga trai baroh baroh ki tip phi i ki kot khubor ei ha 2015. Baroh mano ba leh, leh ki member jong ka TMC. Phin da peit ka jingjynjar jong ki briew. Ha ka last election, hapoh lai saw sngi, 300 ngut ki briew ba shah pynïap. Ha kane ka por ba la dep. Te sha kaei ka law and order ka la long ka failed state ka West Bengal. Phin da peit ki investment kiba bun. Wat ka Tata ki briew ki ïakhot kylleng kylleng shapoh kylleng ka ri India ban invest ban ïoh kam ïoh jam. Ka Bengal ka beh. Phin da peit ki record jong ka Bengal, ym don ba leit ban invest ha Bengal. Ym don ba lah ban pynheh lane pynïar ïa ki business jong ki ha Bengal. Haba kum kata ngin ïakhot sha Meghalaya. Nga trai phin da i kiei kiba don hapoh TMC mynta. Ki briew kiba pynduh kam pynduh jam ïa ki rangbah shnong jong ngi. Ki briew kiba pynduh bor ïa ki rangbah shnong jong ngi. Mynta ki don ha TMC, ki kren baheh baheh. Phin da peit la ki don ha Congress ne don ha TMC, after ki dei ki juh ki briew kin shun. Ki briew kiba anti ïa ki Khasi jong ngi, ki briew kiba anti ïa ka riti ka dustur jong ngi, kita ki don hapoh TMC. Te nga trai ki briew ki paidbah jong ngi ki hap pyrkhat bha ïa na mynta ka TMC.